Kalong ke bam pelashu ya ke jingsam ki noi kai. Bakin haban mat ya ki jing baharukam. La kalong ha ke jing batha ke sarkar ban pentpet ya ladia ka kam hikai. Na ke bapendap ki kerdan puli baper. Ni kinu ki jing pen krek ki baki noi kai ki haban pendap. Hakani ka kenti la saki ya ke jingwan syakmat ki arf khandai ngot ki noi kai ki bala lej ban puli DLED na ka study center ka badan Hasip Singh Government Higher Secondary School West Khasi District ki bala pen pau ya ke jinglet thurmur ki bor penyat ha ka ba ya ka result jongki klam la ban penmi la nyos namanta bala pen pau pen ban ha ka result ba baro arf khandai ngot kini ki noi kai ki la pep ne kasi tarik unailar arja arpulai kini noi kai kila lej kendu yo menteri katanat puli ka jalla urakam sangma ublakular ban simkhia ban penmi no ek result shen habakran mat ubabu shambor langren uwei ne kilanot no hikai bangat hakani ke jingle thurmur ka office DERT ulai tho bakum ki no hikai kila thaj lajram ban dawai la ka hok da kisnam ya ka jingpa hak result baki arf khandai ngot ki no hikai ki bala le ka DLN ki pep hak examen jongki Henry hadien ka jingbot dien kila lap baka jing deko traikam jong DERT ka pen ka result jongki baki pep ki examen jongki ulapan paru bakila ap taki senam man yo ek hak Henry Clamdon kanu ka jingsim khia nadu ka office state nodal officer shadu ka regional office hajing sisa omdai bangi sap jar ya kane in the comments ngila persang hiban bodin na ka ka step nadu na kumbang ongi pi nadu study center ngila bodin shadu SDSU shadu state nodal officer hamni hapo DERT buat shadu sha regional office nagalian jungi kum kinu kai ngila thaj ngila jram ngila long loyal na kamta kita ki badai pej ya kani kam dari hadu mata ka penlong yangi bangin haban sium ya senjam ka bak hadu bangin haban ya ju syakmat ban nagalian jungi ngila keren na basai ba lada nagalian ka NOS bat kibor kiba dai pej ya kani ga result ka jungi kimla ya ban ayangi ka por babiang nagalian jungi kum kinu kai ba mansing ya haban wat kilat ki leti ke jingrap kamtam na jing bisa padon borong kram bangin jo nok ele jong ka hukum kino hikai ya ke result last result lapan mana ha u December jong snam arajar khat khandai last December ar potrik jong December arajar khat khandai ke de ka last ka bangi yo result and ka first year ka biang na no sedong and ka second year par kimax jongi ki bu absent betul hadin ka jing budin ka jongi hakini ki nreut nyu teli kisnam hadin ka jing budin ka jongi teng ngila blem yo koordinator le se koordinator kham submit ya ki max ki jongi kata ka balapan thrais ni ro yangi kum kinong hikai boro ar khandai ngot ngila thrais ni bole se kade ka jing bom submit biang por jong koordinator nre nagaliang ka jongu hadin bangila budin submit biang por te ka jing kalimata kalong ban nagaliang ka jongi ngimyo ka jing shai mata long lesi na kaliang ka office lane ka regional director kimyo nrai habangila budin hamti na kaliang jong kiro ki ong ba kada ka jing let summit na po state nodal officer nang ni na po DRT ngihapan keno ya ka ngihapan keno balai ni len ta hinnom la ban len ngihapan keno bagini ki borok kide ka jing to trikam jong ka jong state nodal officer nadu nang ne na DRT ka ba pet ya kaneka NYS hapo Meghalaya ti kabala penlong yang kum tino hikai bangi long kum ki lanot na kamata kaneka DLED course ka jingwan ya kendu ka jongi kum ki nong hikai ki ba dena po West Khasi District ki badero ki balasya penhikai training dan bangila pendap ya ka training DLED hapo Hasip Singh Government Higher Secondary School ni don arp khnai ngot ki kai bata namdang jungi arp khnai ngot ki kai lapha yangi pan pendap ya ka DLED course pada jong ka offline second bar jong senam ajar khatsan ajar khandro ka bangi haban pendap arsnam ya ka banagaliang ka office jong SDSU kalapha yangi lengba ka NIOS tenrei ka ke banagaliang jongi kum ki no hikai ngidap ka jingso lengo haduk mentamane ka jingsa ngila pendap ya ka first year
kata kadai arajar khatsan khat reu na kamta ka first year ban pendap ya kene ka DLED course nopo Sipsing Study Center ka bala shim na ka NIS harek ba susi kalong ba ka second year nakaliang jong ka NIS ka penmi ya ka result jongi hak ba baro ki candidate ki pau hang tu hak result bangi absent ya ki internal marks hak jing sya ya baro ki marks ki activities ki ba her niladap banle hapok ka study center jongi lengba coordinator jongi tinrai ko ba susi kalong ba hadin ka result kami absent baro te hadin nakaliang jongi ngila persanghi ban geli ban hudin ya kan kam kabla slam hadu kata-kata na u coordinator sya state nodal officer hangne hapo DRT nang tawat sya regional office sya po Gawati hagjinya nanti ke jongi hadu kumba nriusnam nyosnam mata nadu arajar khatsan ajakan reu ngila upstom hare hadu mata mane nagaliang jong ke NIS bat nagaliang jong ke study center bat kumjuro jong ke DRT bat khatam na ka office SDSO ke bala phak training yang ikum ki nong hikai ko don ha kam nagaliang jong ki khlam shim ya ga nong ke jingkit khli bat hadu mata ka result yang ke tanglong absent di day halor ka tanglong rem bat nagaliang jong ikum ki nong hikai ni don art khnai mod ha ka batch arajar khatsan arajar khadre ko badai ka offline nagam ta gadi at course di manta ka singi wan pan yakendo ya education minister isara kam sangma but ngilabo ro ke jing tho akmat ke jung ban pan snow ya gadi jing kendo jing jadi kum kinong hikai ka bangila sha shitom manta la kum ban rew nyo tali gisnam ki namar ka jing mi jong ki rule ki ba pher nagam ta kinong hikai khamtam bakide ban pendap ya kanika DLED course pat unjuru kini ki MTET ka MTET ke baki penmi mata tianrai nagaliang jongi ki kum kino hikai ko la sakut kum nei kabu yangi hagaji adu kata ti hagaji kendu jongi nagaliang jong education minister ula kular ula ai ka asuran yangi ba sim khia ya kani kam but shen unsa le ya kurang kam ban declare no ya ka result ban budin ya kani ka kam ba nagaliang ke NIS kalau penting borok si kata riu new tili snap